Khublei ïa phi ki paralok rawan baroh. Ha kane ka kynti mynta ka jingïakop khwai dohkha kin ban ai syndon da ka thar na ka bynta ka jong phi. Te paralok baroh, to sngap ban pule ïa kane ki program ai khwai na ka bynta ka jong phi. Te ka jingïakop khwai dohkha ba la pynïaid da i Bah D.L. Lyngkhoi bad Bah T.S. Lyngdoh. Ka jaka ka pung kan dei Pamphyrnai, West Khasi Hills, ka pung i Bah Alan Nangsing. Tang kawei ka pung. Te ka dor jong ka tiket kan dei 3000 shi tiket, uwei u rynwiang uwei u khwai. Ka tarik kan dei ha 16 tarik bnai ba 9, 2023, ka por kan dei 9 AM haduh 3 PM. Te ïa uba ïoh ba nyngkong ha kane ka sngi kin ai da ka Thar brand new top model bad ka song pisa 10,000. Ba ar un ai da ka Alto K10 brand new bad ka song pisa 10,000. Ba lai un ai da ka Alto K10 brand new bad ka song pisa 10,000. Ba saw 1 lak, ba san 1 lak, ba hynriew 1 lak, ba hynñiew 1 lak, ba phra 1 lak, khyndai 1 lak, 10 1 lak, 11 1 lak, 12 1 lak, 13 1 lak, 14 1 lak, 15 1 lak, 30,000, 17 20,000, 18 10,000, 19 10,000 bad ba 20 10,000. Kan don ruh ka lucky draw ha kane ka sngi da ka Scorpio lane Sawlang. Ka dor jong ka tiket kan dei 300 shi tiket, ar tiket 500. Ba ar pat kin ai da ka Alto lane 1 lak. Ba lai 30,000, ba saw 20,000. Ka por 2:20 PM thik, por buh jaka kan long 1 baje mynsngi ha ka 15 tarik bnai ba 9, 2023, da u seat ne u rynwiang. Yn die tiket ha ka por 1 baje 10, 1 baje 15 PM. Ryngkat bad sticker ban buh jaka. Lada ym pat die tiket ha ka por 2:30 PM, ngi hap ban weng noh ïa u seat ne u rynwiang. Ki consolation prize ruh kin don hangne bun na ka bynta ka jong phi ki paralok baroh. Ki consolation prize kin don 20 tylli na ka bynta jong phi, kin ai 6,000 marwei. Te yn theh dohkha shiton ha ka 7 tarik bnai ba 9, 2023, por mynstep. Yn shim jingthew ïa baroh ki jait dohkha. Jingtip ba kham bniah phi lah ban phone ha kine ki number khnang ba phin lap bad kham shai shuh shuh na bynta jong kine ki nongpynïaid. Tang kine, khublei shibun ïa phi ki paralok baroh.